ka jingko blei da kerteng jo tra Yesu ka mana ka wan biang sepi ha kani ka por ka benta bangan Ukraine na ka proverb lai po lenong ka dekat ka bakat pra ka kendai adu arpo la pin pulei ka topik ka ithuh sepang don lightly ki ki ba phylla yanga shisha sautli ki ba ngam ithuh lai ki ba phylla sao ki ba omla ban ithuh badai Lord jong kani tongin ya pe dang ni ke ta ki lightly ki ba phylla kalenti ka pukni hasun kedai ka ba phylla ka her hasun mdan ki dak ki bala thau lawa ka her bat pimla ban ithuh sen halor mau siang haba parup sen mau siang pim ithuh lenti kalenti galing hapdeng ke duriau bakan ling ke ya duriau kamdan lenti pinom yo bakan paudak kalenti bakan lenti ubri bakan samla bakan ide ke bomla ban ithuh haba samla bakan samla kiya man samla kiya ya samla omla ban ithuh hakikimi ki kpa paralok parajor kay kabakinong paralok wat lada ki mot ban penpoy ke jinglong shilok Henry omla ban ithuh Solomon ubatay kani ka jingjia bakidon ke lenti ki bang ubri umla ban sutu bat kini habangi o ka pukni ka lenti puseng lenti ka linga duriau bag lenti ubri bag samla ka ba ban bishar ka ba ban sngautu ban ithuh ka kidon ki ba pau ki ba ubri bishar ndai ka bari ka deu blai but they Lord jong kani ka jing batai ka ba unong tho kani ka proverb usdang ban wanra shapi bat syanga bakumno bangin sngutu lane ithuh ka jing phala bat kani ka jing mayan ngidon kam Shibun hake jinga lenti jongi ki bangimla ban sngutu lut ngimla ban tip lut ngimla ban yo lut day Lord jong kani ngeha ban kam shania yo blay ban ya kabang shania aga jing tip jing start la jong ki judan ki mi ki pa ki batarai ba ki kun jo ki tip sngi ki lay che class lay che school ki lay che gseng ki lay che ki kam jing tray law shen rang no kan thai ithuh ka sign ka ba kumno ru Henry ka jing kendit ka ba crown ka long ba anda bala tip bala poi she ka jing haplok ka jing armet ka jing yokun ka pen kende ka da no jog mi pa ka pen skosi sibon ka pen ktang ka pen yambriu haba ki ba kum kini ki jia kum tang ka jing kan tu ki mi ki pa ba ken ha ban long sien long adkar ban sngutu ban ithuh yala ki kun ya ka jing jam jong ki ka jing wan jong ki ying asem ka jing jamin ka jing dei paralok haba ki telefon aba pin yo ka thia ka dem jong ki ka ya ka yeng haban long ki briu ki ba start ban ithuh ka bala buri baro kanang ba onla ban pen bet haswa ba ka ba sniu kan jia dan bon ba ki mi pa ki ba don ki jing kermen ka ba kra wila ki kun Henry ka kut no tang shiteng por jeka ba ki jing pulei kan wan ka result ba biang yo da ko wei pat ka result jong ka jing long jing em ka bom dei bar ki ba kum ki nei ki chia ki pen yam ktang pen sngo sik tang ki mi pa ba ka ying ka sam krania pi ki kun ki bi sngo ni ki kubor ba pin ha ban de yat don a kor ba dan buram
Naba pimla ban buri akmat jong ublay lano. Nakibriu si porat por bi buri. Andai kadang kapop ke bang kan sapau bat ban mla ban buri. Hang ni kektin ublay ko ong. Bakadon kum ka lenti ka kentay ka baklim. Kabam bat kenyat ia lagi sentur. Bat ko ong ngam syom le boman yai. Iba yat ka lenti ka bapop ka sniu. Kinyat ki penkot kitab. Ki stang ban kam hok. Andrei ia kata ka lenti la tau do blay. Shanung in petri now man sim do blay. Ngiyoi hang ni. Sepang gani ka lenti. Jong pukani. Baher hang tay. Kani ka kren sepang. Ka jingim ka jonga jong pi. Ka babun sin. Ngimla ban tip lut. Ban ithuh lut. Ya ke jingjia ka bajia ka jingim jongi. Aga jidai bagi briu. Aga kam ka jam. Ha ka jinglong men sim. Bat kum ta ter. Penban. Nginam skau pala. Ia ka bakum gani. Idan kam ban duai. Shaublay. Baun ai ngi ka jing ithuh. Bangila ban ithuh ini ki lenti kumba. Ka shiti ban kong ginong korin khat ar le nong. Nyau do khat wei ko ong. Bala ai ko wei ni jing ai man sim long man pen per iki man sim. Ban ithuh ia badai bat ia ka bomdai. Ban ithuh ia ka lenti ka pukani. Ban ithuh ia ka lenti jong sen. Ban ithuh ia ka lenti jong galing. Wat lada. Haka jing tip briu ngimla ban ithuh lut. Nreu pleu nai ka jing ithuh. Bangila ban ithuh ika ayom ika por ika ski. Ban ika jingwanu Jesus Christ. Bangila ban ithuh ika ta kapali jongi. Kabangi day ban pendep. Ban ithuh ika ta kabasyong per baro. Haba ka pertai ka sukun kat ni. Haka jing sniu ka jibaman. Bat aka jing blooding. Ka jing kiu chumai. Ka jing yap tem. Ka jing kata. Ka jing pang. Ka jing crow. Ka jing shitam. Sansyar kadar. Ka jing jot ya sniu. Kining ihap ban ithuh. Namar ka ni ka tau bat ka yalam yang isya ka bakot bakan sapoy shen. Walong ki babit ki bam tip ya ka manu dry. Watlong ki bam sngoto ya ka lenti ka bapiyat. Do pin tip do pin ithuh. Da ka bor man sim bakut. Pin tip ya ka lenti ka balaburi no. Pin tip ya ka lenti upukani. Lenti ka ya lenti upsen ya ka lenti jong ka jat. Haduriyaw ka lenti jong samla baga samla. Kabangi don kam ban sngoto ia kani. Kadang bau tau ban sngoto untip ru ia ka lenti ban ka an. Ban ka jinglong jong ka por. Ban ka ayam. Kom ta nga tuai. Haga kertengu jisu bau mensim bakut nyalam nyepi. Haga ta ka rukom ka bapidei ban le. Kanang ba nginom sabit. Bat nginom sya syukor. Bat nginom sya. Babi haka jingim jungi. Try being a duai. Manai ka jing start a blay kimi kpa bagila ban ithuh ilagi kun gikti. Haba kila he kila san ki leisure school ki college. Shong a ying ki bam ki di ki day paralop ki ya text ki ya pa message. Balaban ithuh iki jibu shong per baro. Kanang ba kanam don ka jing sngosi ka jing katang bat kabasiw kanam yolat. Playing a duai ro manai ka jing start bangila ban ithuh. Ya ka jing ya jo ka por ka jing ya jo ka lenti. Kombangi sngoto bagiran kam ban tip ya lenti jo pukini ban ithuh lenti jo galing duriao bagalenti upsenya mau siang galenti samla bagi samla kini galong ka don kam ngatwai ba menai ka jing start ya gi ki bangai ban sngoto ika ba syong per baro ban ithuh kanang bagata ka jing ithuh jongi kan ya lam yang isya ka jing babat bagila ban kiara ka basniu ban penbet ya ka bala bakala baro. Agar tengu jisu ngaduai ngapan. Amen.